Yaki Khubor Ka Bate Se TV. ICFA University Meghalaya is now open for admissions for the academic year 2025. Explore our best courses and apply today. Fee concessions are available for domicile students of the state of Meghalaya. First one I will do. First one I will do. We have to look at this. Kamnya bikinan kibriyo kibala nang lastan. Kibala biang kakam kajam. Bar kibala im hasor ni syabar jong kajela. Bakin wan pai biang shala Shnong, Shnong kendong. Ban perkhat na kebentak im lang kasalang. Henry don kibakumta. Bar kawai na pedeng kita, kadika miss, jena wafa bephat, kabalawan pai biang shala Shnong. Ban Seng da Skul kenang baki kena, jong kadika Shnong kinya ringkat, bar ki kena, kibalik haki Skul, kiba hakasor shalong. Kavis Geneva, kala Seng da English Medium School, ya kabala agerteng kum ka Dewdrop Academy Friendship School. Kala Seng ya kadika Skul, haka Shnong Nonghikai. Ka Shnong kabaran Sharum jong ka penusla, hakaput par ka Bangladesh. Kadawa ka Seng da English Medium School, kadai namarba, kalalap paki kena, kibawan na nong kendong. Kiduna palat haka English, but ya kani kalamat shwa nalade. Hakapor bakadang kena hadin baladep ya kajing puli hala Shnong, kalakiu shilong ban beteng, ya kajing puli hagi kerdan kiba kam hajrong, bar kalalen St. Mary's College. Henry habapoy St. Mary's, kasyam jing ha, namarba kamnang ban keren Phareng, kumba keren kiknasor. Wat hadu bakalayo ya kakam ban tre Nazareth Hospital, house nem Arhajaru, kasyam jing ha, ban ya keren naktin Phareng, bat kala syak keren ben, namarba watla kadika kena biiru, Henry kamnang pan ban keren Phareng. Kumta kala raikun, bakan tre shitam, bat bakan hikai daladihi, bat tanghapo arsnam, napin kiu kerdan yaka, bat lapha yaka ban tre ha reception. Sansnam kala tre Nazareth Hospital, bat house nam Arhajarsan, kala pin kre ban yakun yaka UPSC exam. Henry namar ka jingram palat ka bai coaching class. Kam tre esyu, bat kala rai ban pai kaman no syaka kam hikai, bat kala yo ya ka kam, hakawai ke English Medium School, hagit hal nyomer apa shilong. Hagani ka kamru kam ne Islam. Bat house nam Arhaja kandai, kala pai kaman saiki kam syakri, haka imlang salang. Da ka papenyaso, bat ki kenhun, kum ka Women for Integrated Sustainable Empowerment, bat ka Guwahati Social Forum. Kala chakalang ki jela jongkari India, ban pelong yik jing jing hikai haki jakaba per. Bat day hang ni, bakala lab baki wiki kena ki yo iki jing hikai ki babiang. Nado kapor baki dang kena. Ya kabakam juyo i kum kita ki jing hikai hakapor bakadang kena. Kala rai bakade ban le AA na kabanta ki kena Shnong. Barkat hai na jong ban wan jing hikai yiki kena haka English. Ningkong kelas sedang man jing hikai shisin shitayo yiki kena kibana du kelas 8 hadu kelas 10. Henry hang ni ru kalalam bakalong kaba nada ki kena kim yo nadu tenrai. Kumta kelas sedang manwat jingaram nak sorkar bar kalayo shilak shiteng manbu ya ke community library center. Ya ke balatip kum ko ampelau ke bamun ke umpo liu. Bar ka jing hikai yaki kena kelas sedang manumala na library bat house nam arja kakandai pan kelas Seng no sendon da ka Skul. Ha ka banin kong kidan tang khatsan ngut ki kena Skul. Ya ka ba ka hikai haying na jong. Bar ki kena ki syong hamadan na marba amdan ben. Kum taling ba ka jinga trailang bar ka Sunbird Trust ka Seng 3 months ngaw ba ka ba na Bangalore kala la ban kampen he ya ka Skul. Bar ki kena kila poy siya ka prap hungun. Henry hakati ka po lawan no sa COVID-19. Kakwa man penhe syu ya kani ka Skul. Ban shimbun ngut ki kena. Henry ka jing ka day ka pisa. Kumta kala panram ban yo shna Skul ka ba malumala. But house nam Arhajar akuar. Kala yo jingaram na ka Sunbird Trust. Ban shna no da ka building. Pas suki-suki ka Dewdrop Academy. Kala nang he ban nang ya. Bat menta giladan arspa subway ngut ki kena Skul. Bat khatlai ngut ki Nonghikai. Good morning, children. Please sit down, please sit down. Which subject you are having now? Okay. Oh, wow.
What are you going to make? Going to make flower. Can you explain to me a little bit about your first your classroom? What are those? Always be on time. Okay. List all your classroom rule. First number? What is the first number? Number 2. Very good. So how many blocks I have to take? 2. Very good. Okay, so I get here. So the next number? 0. So 0, I will keep with this paper, no nothing. Okay? Okay. Then after that, 3. Very good. Hagasin sa Jan Jagatayo Baladem, kini ka school ka layo jingerap, daka school bus, ling baka Chief Minister, Special Development Fund. Ya ka balamang kat kandai point san lak tingka. But ya kini ka school bus la IT, siya ka school daw sumbut menjerang baka zilla, uba deiru MLA kathan, uba prestun tensang. Entering this campus, in fact, it was just a dream for me. I met Jenny not less than 5-6 times. That time she just came back from, I think, Maharashtra or something, from Mumbai. Then she told me about her dream. She would like to have this kind of schools where she would like to see that young boys, young girls get equal opportunity in their studies. And I'm really shocked to see the hard work done by the principal has reached this stage. So thank you so much, Jenny. Thank you so much. God will keep blessing you, and I'm sure He will shower His wisdom upon you. And with your strong team, your teachers who are all here, you look so dedicated. And I am always there. Congress is always there, being an MDC. And not only that, on behalf of the government, we are there with you. So I've seen now the enrollment has reached this much, and much more in the near futures. I'm very sure this campus will be full. When I write a proposal to the CM for our school bus, and then I send a message to sir telling sir we have a proposal. Then sir, I remember the word he said, I'll get it done. I'll get it done. Give a big hands. And it truly happened within a month. So thank you very much, sir. So the sanction of this bus, it's 18,05,000. And we procured this bus 27.5, including all the registration and all. And the support which we got from Ananyan Tears Bangalore, 3,000 or 3 lakhs, sorry. And from Sunbird Trust, we also got 3 lakhs. And with the remaining amount, we also taking a small little bit loan to fill up, because if we carry this, take a small one, it will not be sufficient for our students. So this is the story. And we also say that when we begin the school in 2019, we begin with 15 students. And then now we shifted to 2021 here. The lands given by my mother. It's from here to down there, and initially this all very rough, but we make little until it becomes this much. And Sir Preston is very passionate about our school, and whenever I go and tell him, sir, we need the road, I send a picture, and then it happened, and we got this also because of him. So he has done with us a lot. So this is for you, my dear children. So a big hands for that again. Kublai sibun kong ya kapor bakor dor jong phi te menta pilong mani thu khandiat sapang Ialade Kakirting jonga kadai jile bapa bepat kasnong jonga kadai na po nongsen niya dan katwe ngut para pat niya dei rukun kabaat kasnong jongi kadan kumba hinyo kulai kilometer na Shillong but hakasnong jongi kibriu ki rep kiriang ki in na karet karyang
pati imru na kajing ya kayi peteng na marka Shnong dingi adan hajan Bangladesh bat kilengkha ki puta jengiru ki babun ki dan hi sakiti ki benta pasati jongka jongka state jongi ka Meghalaya jongka jaka jengi Akong pidan ru kan ka organization te ngakwa ban kile ki ka ek penlong ya phi ban sedang ya kan ka organization but kumno phi sedang ka kuble shubuan ya ka jing kali jongki ka story kalong ka bajrong tang banga shupen lengkot kendian ngapuli ha school Shnong hadu class 10 but endang ngaladep na school ngalet siya Shillong ngapuli St. Mary's hadin bangala puli St. Mary's bangala pindet ito BA jong BA pengalas ang bantrei po Nazareth Hospital hakapor banga puli high school namsyam nanang di Phareng ni puli lendet dud keda dei bangile exam ru nga pasi da ka ba puli lendet ti hadin bala pindet ya ka BA namar bangye bunch para tingala danno ka jingtrei dekat banga dan tray hadin kat tu kat ni po Nazareth Hospital day nang tu bangas nang bandang ka Phareng bat hadin nang tu ngalas nang ru ban song tu ya ki lahat tray jam ki career options ki ba pher ki ba ngasu tu hadin bangai kendu ya ki babun ki ba napo nang tay napo Shnong ki hadin nang tu hadin sansnem banga tray tingala kwahi bangan le ya kadeka UPSC exams kan pentre ya civil service exams ti hadin nang tu tinga mino na hospital da katu ka jingthmo ti hadin tang bahadin pete bangala lek ban mat ya kanege exam tinga sesutu ba alada dei ba mga nga hap ban yele ke exam ngala dei ban smutu lupa na du ki class ti ba ngala dei ban pentre lupa na du ka post school but ki babun ki jingtip ki bangala dei ban tip ngalagi ben tip lupa hagta kipor ki banadu na school tangba kasem jing menta pade namar ba ki di bang puli haga class tu ngamla asu ban ken mau ti hadi nang tu di bang andalek ya kaniga coaching du haga tu por bang lek kali kalong barem tingam sem la yo ala tande kata ti ngasulek ban persyang ya ka exam tangba hadi bang la su thu pade bang amla tinga sa ngasoong bangan namla re bande tumi ikan hi kan ka jing shem ba ka jing mat ka sapesu tu ba kini ka jing puli kilat kilenti ki bala khanglat yang ni namar ka jing nang jing start kalapen prang hir yang sisha bangan dupla ban le ha ban wat jing start ka jing shem phang hadin mangala ni na hospital Nonghikai Skul si aslem tenang tu pede nga join no hakaneka haka social sector haka banga training kong but hapo wise Shillong hapo like mukra but di Sister Judith ti hadin nang tu pede nga select tray siya po North East Diocesan Social Forum sa Guwahati haka pade nang tu bangalas ang ban sotu siya pang ka social work sector pade hang niro malas dang ban bil ya ka capacity la jong haka bahang ni ngaladan ka dream ka jing ko asli ban thai no Shnong ban Seng dala ka jong ko organization monthly kalat kalenti na kabenta ki kena asamla ki badan ka jing thumu ki ba kumanga kumta hausnem 8,000 khatsan ni no nagahati ban nga 1 siya po Meghalaya but Nong Seng Social Service Society asnem kanang basutu uswa haknu kilat kilenti ban tre but basutu kam hashu yala ka jong ka Shnong ka thau ti kumta house name arajar afnyo ngale ino pat ngalawan thai no Shnong ban Seng ya kaniko organization kabang jer Kripting Foundation for Empowerment and Inclusive Development te kong philong me thuk khandiat saphang ki kam ba phile bor ba bilang don hakan ko organization but ringkat ba phi lang ban ka school kuble sibun te hakapor bangadangwan kajing sumo benempong di ban tre ban sutu kam hashu yala ka jong ka Shnong ka thau te kumta house hem arajar afnyo ngale ino pat ngalawan thai no Shnong
ban Seng ya kanika organization kabakya kabang jer keteng Foundation for Empowerment and Inclusive Development. Te kong philong me thuk khandiat chapang ki ai ki kam ba phile bot ba bilang don hakan ka organization but ringkat ba phia lang bat ka school. Kuble sibun te hakapor mga dangwan paging tuwa bening kong hi kalong ba ban sedang ya ki ka jing kule ban yarap hi kena dong kindong takumno kin pen kre Ialade bakin nang ya ka Phareng kanang bakin chen jing namar ba kumangaru nga-drop no ya ka political science namar nga chen jing sibun am sula banya kop lane banya ringkat lang bat kitu kiba kena mi na ka school ka ba ha bat chen jing si from susay nga ya ko mga sedang tingala ayo ya ka ka scheme na ka lengba ngala tho sa i MLA jengi di Baptistun iba di atat i Deputy Chief Minister man pan ke jingerap na ban bangan na ya ka library ka community library but they hakan ka por tingala yo ya ka scheme ka lengba ka special rural development fund kumba silak siteng hat ka bangalas nang ingalas na ya ka community library sa kabangi care siteng ka ompelo ka bumut ka spring padayhang ni bangasdang ya ka ban mengkongdu ya ka basic spoken English hat ka bang Nonghikai yuki kena na di class 8 hadu class 10 man kapor asisa jan tihadin tekani gede ka activity baning kong tihadin nang turun kat ku nalapan sno bat kaway ka organization food for thought foundation ka organization na Hyderabad hat kabang nilayarap ban ay kikot hati support to the school haten di Shnong kini Shnong marjan jong kanong sten tingkat yu ka career guidance kabang ni napinlong hati ate di school kumne hi kini activities tingkat bat kini health camp ringkat health camp I check up but kini training for livelihood activities kum ki fast food hat kabang penisno but the government kum kani ka basin na po open isla te hadin nang tu pede hadin bangala semba kani ka English section basic spoken English kamsin layarap kena namar ba back then hati pegi por kiba mga nga pulir naranggan hiya ka ju ka stage kumba maki hat ka bangamla ban friend Phareng ngamla ban po ka Phareng bat ngamla ban so tu ika Phareng kadai bahang ni bahaus nem arjar arpo hatra hadin bangala susu bakan sending dikena tingala sedang no data school English section school kabateng kabangi ajeteng kadi drop academy hausnen arjar khatendai padihang ni istang khatendai khatsanmud dikena school but mudan armut Nonghikai tibahayi hi jonga hat kapamaki silong kumaki yarap te hausnem arjar arpo siwang in haban thang no soy ka school namar ba kadai ka haktu ko por kalawan ka COVID-19 te hadin nang tu pede ti habang lastang ka school lastang 1 piniti admission ti haktu ko por 20 nila apoy class 1 namar bang stang nursery hadu class 1 mentang nila apoy class 2 ha usnem arjar arpo nang tu pede hadin ajar arpo ti arjar namar belay namar ba kikena ti wan na ki we Shnong te nang ta pede Shnong jungi kede ka bajur house lap bat ki bun ki ka hat por kham ta me ka pol yur hat ka ba ting ting ha ban khang ye ka school namar belay namar ba jur uslap te ki don ki network ki bambiang te nang ta pede ban ya thu i kena ba bangin ashuti no ru kampat kalong ka shem jing ke nyangi te mentau snap ye kini kijing kila khamdunahi namar ba
mangaru ringkat kita armut kitim ila sa no sini sepo skul te kala kam syirkom hi yang di balada kawan ki kena ki bakam yo jingtip ba yo shuti du ila don hi mangi hanya skul te ki jing ki wei pat ki jing hi kalong bam ki beriu jung ni shani ni dang shani ha karet karyang ha ka ba karet karyang kadon ka bangi ka ke jing rep jung ni don kapor ka ba keduna ki jing ni bat ni yo ru da kisnem te ha kalyang ka bai skul te nang ta pade ki don hi ki bang kim la ban pat pende bai skul te ni shahi ki bakin siu khndiat te ka bai bos ru na mar bangi shek ni kle ki shem hi ka bai bos ru ka ba tang shipho ting ka khat sen ting ka khat ar ting ka kumta hi kumba aspa shi benai wat lakin aspa shi benai aspa sen po shi benai ki chika ki ba kam hadin bat kan kam shem ladap hak kam tam haki por bangi dan ki bos ki ba kabarim ka ba ka jing shnai ka bos ru ka long ka ba minta bangi la yo ka bos tamai te kala kham dunahi kani ka wai ka bos bat hakine hi ke rukam te kuma ki iki kli ki pa jungi ru ki namar ka skul jungi ka thong hi ka long ba kan long ka ba kham kirpang bat ka jing hi kai jungi kan long holistic development ha ka bangi kan thuk iki sport kan thuk iki physical education arts and craft but ki wei de skill based activities ka ba mangi ni kwa hi ba ngin introduce a school khnang ba ngila ban kiu shakmat ngila ban nang kiu shakmat ban pen kre ya di khana jungi te ka jing e ru kalong hat ka ba bun sin hi ki ba bun ki khana ki wan hang ne ki kili ki pa kim dei ki banang ki ba start ka ba mut kim nang ka Phareng ki nang ki start tang ba kim nang ya ka Phareng te bun sin hi ka jing ki kli ka ha ki Nonghikai ha ka ba kham tam ha ka por ki exam te ka ki ha ban pet ban kli ya ki khana te ki khana ha ying ru kim la ban kren ya ka Phareng namar belait namar ha ying kim ya la bha ban kren ba kim dan hiru ki ba kham nang te ka jing hi kai jing ban train ya ki kumno bat la dis ba kin nang ka long hi school te ya kum ya ki neru ada ka de ka English section school kan rei ban pen bu renti nginom pat la hi ki ba ka jing tan kre ki ka long ba la ka por sha ka por ni ru mi kwa hi ban ai exposure ya ki te ki ne hi ki de ki jing e ba ka wei ru namar ba ka school jungi ni shim ka bai school tang khandiat te nang tam ta usnem ni pen ai kumbalai spa tingkashi benai te ya ki ba kham ikibidan arngut kuntu aspa ya ki balai kuntu mile ka free bat kidan ru ki bangi kidan ki kli ki bagi shem jing e shisha tengim ya shem ya ka bai school but kumju ru ya ka ha ka jing shisha baro ni bat du shem ya ka admission ka bai admission jungi kalong minta usem ka bangidang ban pin itu re admission ka ba ki bang shem tang sans voting ka te kumne na mar bangilas tang ban pin itu ki sport ba fair bat imshem la extra imshem la siu extra te ka dan hi ka jing e te ya ka jing namar ba ka ya ka ne ka ai ka ne ya ka ne ka pisai ka de ko wei namar bangin la ban kin tiu ya ka bai skill ru klem dala shisha ban yarap ikik mi paru ba kin nang tiu haka kamai ka kaji te ka thong hi ka long ba pet dalade nginom nganom la re dalade ngi Nonghikai but ko organization hi ka nom la re te klem ka jing ya tre lang jong ka sarkar ka jing ya tre lang jong ki NGO ba pher ka jing ya tre lang jong ki nong paniat nong paniat thau te ngiru kum ki nong Seng nginom la re te nakata ka daw ka thong hi ka long banang yai penhe ya kane ka collaboration partnership bat ka sarkar bat ki organization ba pher te mentang idon ya ka bat ka sanbat trust hat ka ba nga rung bat ki banyarap ya ka transformation school transformation hat ka ba maki ki pha ki team jong ki shani shapo school jongi bat kirap ban ai training ya ki khana
ban ki Nonghikai bat ban yarap ru ban introduce ki teknik ki jinghikai bapher hat ka ba ngi mangiru ngi nangla ban nang penbit ban nang penbiang tenang ta shu kalong ru ngi collaborate bat ki organization kum ka Wipro hat ka ba ki yarap yanga kum founder ha ka fellowship as a fellow ban yo ki training bapher tenang ta kum ko Food for Thought Foundation Ananya Trust but kum ka sarkar ru namar ba klem ka sarkar ru nginom lahi ban le ye kum yakane ka surok ru yakane ka surok nga laud shay MLA jungi but shisha lengba ka PWD layarap yakane ka banshna ban penbit penbiang ban penpoi ka surok hadu Skul tengna nang ta pade ya ka umbam umdi jongi khana jongi ru ngila yepu yak application chapo PHE hat ka ba SDO ilayarap shisha ban pen ay ka umbam umdi te kumnehi ki babun kilap kilenti ki bapher ki ba ngila ban wanra ki bangila hi ban wanra lengba ka jingya tre lang te ka thong jonga kum unong Seng ka Skul kalong ba kani ka Skul kalong kum ko we ka Skul ka model school hat ka ba let's say ka bangin ha ban snai ki library setting up of library banle ki activities bapher ha ki library ka science lab ha ka ba kumbangi la i sngohi ba menta ki kana ki lapoi class 7 kala don kam ngila don kam ban introduce ya ki basic lab science lab tinang ta computer lab nang ta ki kane ka kum kine ki garden bapher kum kine ban bu ki medicinal garden ba ki kana kin hapin itu yala ki jong ki ban pene pensa ya ki indigenous traditional knowledge ka badon hangi tinang ta pade ya kane ka ki music kumbaki ihi kamtam ya ka Shnong war ki bun ki kana asamla kan te chindrang ki badon ka sap ruai ka sap shat teda ka jingdon jungi ringkat bat kini ki music class ru kan sala kan ban yarap bandang kentiu te nang ta shu sakaway kalong ba ngikwahi ba habangi kle ya ka Skul kam shem day nakabenta ka jingmentoy nalade yung gikina ki buwan ha ka Skul ka dayru nakabenta ka jingmentoy jong baro hi ka Shnong ka ba ki Skul ki bada nak Shnong ka bangini plilat ya ki makiru kila ban wan ban pendun kam ya kini ki facilities ki ba mangingi salaban create Wat penleno yakni ka kabu ki sopti etho ki babha bat shongdor nadu 100,000 hadu 100,000 tingka menta philaban yo hakdor lai 100,000 tingka ya ki sopti etho ba shongdor hinyo 100,000 seneng pinyo tang san 100,000 tingka amtang kata ka we ki sopti ka de ka we ki design tang na ka benta jongpi wan jit nok loi na molai moro bat na mot pran pho no menta hau khandai saw lai 100,000 pra hinyo lai pra